Ki khubor ka bate se TV. ICFA University Meghalaya is now open for admissions for the academic year 2025. Explore our best courses and apply today. Fee concessions are available for domicile students of the state of Meghalaya. Ki Nongtrei jong ka Shillong Municipal Board ha ka step jong ka absan tarik unai tung arja absan kila be Krad ya ki katu kan ni ki Nongdie Madan ki balas dang ban priang ya ki mar ki mata Harud Surok hajan ka parking lot ka muda ki Nongtrei ka Municipal Board ki bala phong kerpang da ki uniform kila beru wat ya ki brio ki basu wan terwa jimbam haba ki yeng hasurok Khyndai lan Katkum kajing tep balayolum layethu ba kini ki Nongdie Madan ki bala sabe kidei ki balayo dukan ha parking lot kamuda kat ba kimsim lalit syong satya namar ba kadi kathit ka kham thanem bha Surok ठंडा हो जाए तो पहला ये सामान डाल दो सब कम है यू अप्लाई तो किया हुआ लेकिन Wat penleno yakni kakabu ki sopti etho ki babha bat shongdor nadu sa po hajar hadu hnriu po hajar tingka menta philaban yo hagador lai po hajar tingka ya ki sopti etho ba shongdor hinyo po hajar chaneng phinyo tang san po hajar tingka tang kata ka wei ka sopti ka de ka wei ka design tang na ka binta jongphi wan jit nok loi na molai moro bat na mot pran pho no menta hau Khyndai saw lai hnriu san pra hinyo lai pra